Ilong ubakraw si siya utray. Ujonga ujongi ulong siya ublay ubakraw. Yun na roy gani gajing roy. Kaba ars pa kanday puar. Lagarpat ya ki invitees la tapidan hangno sumpawan syong sini sya kaliang kadiang nang tu nampapi wan ladadon kiba syong situ syapteng sumpah gila penbet ke jaka ke bekerpang nagam tajong pi kani ke bangila tho invitees sumpawan syong hak tu ke jaka Tungi na peteng gani gajing roy kaba ars pa kanday puar. Aba atrai ikam jong minga berkatu ya utrai melong bakwan mensin jonga roya utrai melong bakwan yang ketinggal kong habat ikam jong minga berkan kandung adam dajing lengo bakwan ngaikiko ngasau jing riu pertan keleng saudong kabor jong megapa mensin jonga roya utra melong bakwa mensin jonga roya utra melong bakwa abang ayah leng bagi lau balau san ngasau jingpa ngau tiang kisin budin nak yarulun ngai gitigi madan ngas ngau ruki jing beler basusin mensin jonga roya utrai melong bakwa mensin jonga roya utrai melong bakwa aba uble lukunum benun ban pa kani ban she thang lut ngam la mentam hagading tam ting kip ka jonga uba usha uya ban pelat paryangan mensin jonga roya utrai melong bakwa mensin jonga roya utrai melong bakwa onda utrai wan hap deng jing risa bandeng saye nang dia unsha ya ukango kaya rokan yai sawa ngan pen benaru bublei ulong bakwa mensin jonga roya utrai melong bakwa mensin jonga roya utrai
ลองบาคราเมลองบาคราอาบาอุเบลอุคนนุ่มเป็นนุดบานพากานิบันเชมพังลุดงามลาเมันตามอากาดิ่งพาจิงเกตกาจงอาอุบาอุชาอุยาบันเปิลายปารยังานเป็นสิ่งจงอาตัวยายาอุตรายเมลองบากราเมลองบากราเป็นสิ่งจงอาตัวยายาอุตรายเมลองบากราเมลองบากราอนดาอุตรายอุ่นวันหาเพลงจิงรีสาบันเล็กชายเยนางนิยางาอุนชายาอุคาโกกายารอกันยายสาวากันเป็นปรารูบูเบลอุลองบากราเป็นสิมจงอาตัวยารอยาอุตราเมลองบากราเมลองบากราเป็นสิมจงอาตัวยารอยาอุตราเมลองบากราเมลองบากราเป็นสิมจงอาตัวยารอยาอุตราเมลองบากราเมลองบากราเป็นสิมจงอาตัวยารอยาอุตราเมลองบากราเมลองบากราเมลองบากราเมลองบากรางินรวยปัดกระจิงรวยกับอะไรสปะขันใดผู้อารกระจิงรวยกับอะไรสปะขันใดผู้อารบองอูสงูพลาอูสงูพลากันยัยลงจิงรวยจงอ่ะอูสงูพลาอูสงูพลาจิงยัยน้องเป็นอิ่มยังอ่ะยินกันมาเว้ยกันdiกระจิงรวยอยากกระเป๋าเบลย์อุลาวันบันชายาพลัดdiกระดิ่งพนาKadang kawi ke jingkarpat, kadang kawi ke sumo ML05F, one way not san kendai, ke sumo ML05F, one way not san kendai. So bahan pelat nak jaga kabapiang, nama kapenwet di jaga bandrung, jaki way mu. Tengin aruai kan dijing aruai kabalais. Marwe ngayeng dajing leng. You Jesus ng Nazaret, Malaysia uit kumya angan unong pabuba kita. Marway ngayeng dajing lengon you Jesus ng Nazaret, Malaysia uit kumya angan unong pabubat
semuduan uyasan batla upan ajing bisa sepkum kasna katun namar pom jongan oh ngau pelan kan yai long jing ruai jongan oh ngau pelan jing inong penim yangan angel bawan dari jing shai hibur yu jisu angtai dipentgen ya donut amor busha namar pom jongan oh ngau pelan kan yai long jing ruai jongan oh ngau pelan jing inong penim yangan poban jing rem jong abaron ubala kum jong uhi urayagi hakading na marwe halum kalbari oh ngau pelan kan yai long jing ruai jongan oh ngau pelan jing inong penim yangan onda poi ba uhaburam man pabreu jong ungan i jing men jiu no hang dangan long yai ruai ya roman kasngi oh ngau pelan kan yai long jing ruai jongan oh ngau pelan jing inong penim yangan Amen. To shuaban sedang kini kejeng yeseng, kini kelong kejeng kerpan nak kabalang. Yo baga kemat jongi kam ya itu, yo ba baklah ini yang tai ngakerpat ya kitu kiba ya lakat ngobha. Nadu ki bahayeng bahasam jong kinong thung jong kabalang, kinong sharai ki bahayeng ki bahasam jong ki pastor ki bala. Bet na jengok ya kabalang bat kiwei kisobha barwan cheni sakman ngila penbet kejaka kabakerpang na kabenta jong phe bat kumjuro ya gitu giba ngila khatsobha syakini kejeng rakhe jongi ya kini ke jublik siar jong kabalang nada pidan hangno sobha barwan cheni sakman ngila penbet kini kejaka na kabenta jong phe sobha
วันสงอยเอ้ยยากบางเงมละชัวยากบันอิทัวฮันไรละดับดอนหังโนชิมยากนี้บากลองกระจึงกระปาดจงกระบาลังตัวเบลนกระคูนยาลามิเงลำบากนี้กระสงีบาร์กเวแต่มันภาษาจันมันคุมเลชิบอนกาตินกระจงเบลกะเครนหากันกสเตปนักกิจาบเลบิติกอสกลนองกับบาร์ฮุสันกัดขอดกับชิโพบาดกองกุมเนบาดโตเป็นกันตังโคยากสเนมกับสันโพบาดโตเป็นปนายากจิงปลายลุดhagari yaki khun ki hajar jong ki baro kan long ka jubili yapi bato ai bo we baro un lai phai pat sala ka jong ka khandeu bat we baro un lai phai pat sala ka jong ka yeng ublei un kar khu ya kini ki jing pen snow naga nega kten kabakut kajong blay ki pastor baro ki belia poilang menta hakan ka step ki teman besan baro nganomla ya ka banjer kerteng naki we kue ki balang naki we kue pat ke distrik ki nong sarai ki balong ki tukot joka komiti balang lemru kilong kemi kilong kpa bat ki khun samla bat ki hep ki baret ki badon menta hang ne kat bagelala ya ka bande poilang kerpang nga ai khublei ban nga priang sobha ya kine ki nongi sim menta ke jongi kham tam na I Reverend E.R. Karkrang Ibalapoy menta hangni nga priang sobha ya fi pastor kumjuru nga priang sobha na kabenta I moderator jongi Ibalawan nadu menen moderator jongi ula pendep iki kam menen baro nre menta ula don rakat lambani moderator nyoka KGP not semi bat kumjuru ngapriang sobha ya I Reverend Bisilendo ubalong upastor jongi ubala song thai no menta nre menta udang la bane don hang ni bat kumjuru ya kiwe kebangila khot kerpang yapi na kabenta jong phi baro ba phila kongu ya kawanuhan rengkat bat kabalang niu nong stoin bania kemen lem na kabenta kajing rakhe jong kabalang ya kajing dap san phus nem ngai ngu yo blei u blei alam ya kabalang ha kani san phus nem kabangilayat wat langi layat ngile kendu ya ki babon ha kajinga dei jo kajinga lenti kabalang penban ngai ngu yo blei ha kan kasni ba ki ai baro ki bab ngila khot ia phi ki badon lang hang ni kham tam na ka benta ka kemi ka jongi ka badai nang te na ka balang mau ko wa kabala pensan yang ikum kabalang bat ngilong kum ni kum bangilong kum tangi khot snow baru yakin ki khun jong kabalang ni noston kabalang lat wetang kabalang ka khun kabanang kong jong kabalang ni noston kabalang non den kabalang ka khun kabaar bat kum juru nakabalang nong trau kabalang ka khun kabalai ngai ngu yo blei bakilia poi mentahang ni daga jing kemen bat ngada ai ngu yo blei ubeli alam yang I kham tam
hak ini kebenai kebeladep, hak jing perkat kejungi kum kawalang, ngiladu jing kermen, nomor kejing ngeseng hak ini kebenai kebeladep, don kejing kanglat, rementa unu benai, udeu benai, ubawan bahau slap, rei simla wan, alat yangi kum kawalang, bat udas ngeu sisa yangi kum kawalang, bagi jeng duai jongi kum kawalang baro sitayo, ngila kerpat yo blei, un pelat lut yangi hakawan yo ban rakhe, ya kane kesngi jong kejeng kemen kejongi, nak benta jong pi baro ngayeng hang nei. Ai kublai haka kerteng kebat siang tam, kajong trai bat unong penim demi ubalong uji sukses. Ngenia ruhai ya kena kecil ruhai, kenembar keba arspa arfulai, kajing ruhai keba arspa arfulai. Bat hadin juga ne ngesngau bahaban kot, yai temen masan keje jalong. Bayan pule naga ketin kejong blai. Bat banyak lamru yang ini saya kejing duai. Kan ya ke gospel blay seprang, sekeleng ke pertai. Ban roy sakabalang, mensim tu ai bantai. Kin mi bun hajar berpelat, najing dum teliu ban im, na India kin wan rusat, ban ya ro nong penim. Kajing ruai keba arspa arfulai ngine yang lang. Kan yan kan gospel Malaysia prang dakel lengkap bertei banroi hakabalang mensim toai bantai kin membun hajar bapelai najing dum tlium ban im na en yang ikin wan rushan ban ya ronong ben im kajing purupa jubili kan sang wahari klau tuan upai padang step hi wan jing pen im bakrau na ying bakin tang trai nang tei pendem kak tin jing tho dikan basah nong rim pertei ngin sei kajing yaro kijing bukit kuikin kiu kum jing ai ngubaim jing ya roseyon ai ken reu jing ker soi u men sim sakhen dian hi ya kanem sem iten nat kum kasih kin ya rojam aki jing tem kajing jom kalbari.
Swabangin lej khmat jong blay haga jing duai. Tungini syak skor ya ketin ke jong blay ketukat ni. Ngan pulai ni kilai tili ki benta na ketin ke jong blay. Kewei kalong na ki kitab Leviticus. Kebaar kalong na ka kitab jong Nehemia. Bat kabalai na ki kitab Sam. Ki ketin ke jong blay ki ongkum ni. Enda kum tamen pak put ya katuroi ka jubili. Kau benai ubah hinyo bada kesengi ke besipau jong utu benai. Ha kesengi ke jing pen Yusuf. Tu put ya katuroi ling bagari barok kawai. Bat to pen kentang ku ya kesnem ke besan pau. Bat to pen benai ya ke jing pelait loj hakari ya ki kun ki hajar jong ka barok. Kan long ke jubili api, batu ai ba way baro un let pai pat salaga jong ke kendau. Bat way baro un let pai pat salaga jong ke yeng. Namar ka long ke jubili, to ai ba kan long ka ba kentang api. Pin bam ya ke jingme jongka nala kalengkahi. Upai ba baro lang ulalong sau pau ar hajar laispa henry pau. Nalor ki syakri senrang bat ki syakri kentai jongki. Nagi baladon nyau hajar laispa laifo nyau. Bat kiladon arspa sau pau san kinong ruai senrang bat kinong ruai kentai. Ki kulai jong ki kilong nyau spa life ho hnreu ki kashor jong ki arspa sau pusan ki ut sau spa life husan ki kada henreu hajar hinyau spa arpo bat don ki bana preng ki rangba ki yeng ki kpa ki bala ai hakata kekam util syata ulai ke jingken syau si hajar dari ksiar san pau ki kuri san spa lai pau ki jankup lengdok bat don ki bani ki rangba ki yeng ki kpa ki bala ai ke jingken syau kata kakam ar pau hajar dari ksiar bat ar hajar ar spa mani rupa bat kata ke bala ai da kita pan no pait ba kalong arpo hajar dari ksiar. Bat ar hajar mani rupa. Bat hinyo po hinyo kijan ko lengdo. To yero yo try ngan aingu yo try dala ka dot not baro. Kejingilang kiru ko bat kejingi seng. Ki bakrau kejingile kejong try. Balawan yaki daki baro ki ba yaki kakam jung u kalong ka buram bat ka jing pendon buram bat ka hok jong u kane junom ula penlong ki jing le ki ba phla bat an ken mau yaki utrai ulong uba ai bat uba dap ka jing isen ula ai ki jing bam yaki ta ki ba shepting u un ken mau halagasngi ya ka jutang ula penbena ya ki breu ya ka bor ka jingle jong u ha ka bo ai ki ka jing yo kenti jong ki jaj ben reu ki kam ki kti jong u ki long shisha ka long ka jing shisha bat ka jing bishar ki hukum jong u bro ki bas kham la pen skam ya ki jiunom la pen long ki ha ka jing shisha bat ka hok ula pha ka jing pen em ya la ki breu ulah hukum ya ke jutang junam ke bekhot bat ka iting long ke keteng jong u ke jing septi ya utrai ke long ke jing stang jong ke jing stan bat ke jing sempang ke babha ki don kita baro ki bale yaki ke jing ro jong u kane junam ublei un kurkun yaram ya ke bangi syak skor ke ketin ke jong ublei donginia pendem hagi jing duai
Kaburam kajingo bat kajing yero ngi ai shame au play ukpa jungi. Utrai jong ki met ki man sim jungi. Utrai jong kabalang bat kakam. Ngi ai ngo yame ko konran hagani ka step ka singi ka bakrau ka jong me. Kabalong sisya ka singi ka badap da ka jing kmen na ka benta ka balang presbyterian hang ni aniu nong stein. Ya ka ba mela yalam mela don ringkan mela tinanti ya ka. Ya ki san pautli ki maujam jong ki snem. Ki bala late no shakman. Atrai ngi angu ya me. Ya ka ba me mela say ki shakri ki jong me. Na do san pau snem men shwa. Ki bala tray shitam mat ban man sim. Naga bentaban penyeng ya kene ka lama ke gospel jong ka jing pen em hakmat jong kene ka son nong stein. Ki long shwa ki man shwa ki jongi. Ki shakri ki jong me ki ba me mala say ko kun rat pe i. Don na pedeng jong ki bala late no shakmat jong me. Don na pedeng jong ki badang don hadu kene ka klip man. Atrai ba i habagi phaidin ye ke jingya lenti jong ka balang ka jong me hang ne hagi san pautli ki snam ki bala late no kaman ye ki rai dam kaman ye ke jing yale kamat ko kunrat be e ya ga jing sosi na ka benta ki khon jong ka balang Henry penban ko kunran kakti ka badon bor ka jong me ka bat scam ye Atrai mela say ye ki nong sharai. Ki balong ki pastor. Ki teman besan ki rangba jong kabalang. Ki long kmi ki long kpa. Ki khon samla. Ki briu ki baru play. Ki balak si syaban ye baklem ye ka jutang ka jome. Ayu ye me try be e. Namar ka jing e ka jome. Abang ikan mau na ka ktien ka jome ko kunran be e. Bagi Israel ki wan pai na Babylon. Dagi hajar ko kunran. Ki wan ringkat bat ki jing tem ka jing pot. Daga jing kemen ko kunran be e. Naga bentaban wan pai pat na ka jing long merau. Ban ai ka buram syame ko kunran. Hapadeng ka jing syate syakom jongki. Hakis nem jong ke jing em ke bala lek jong ke. Aingo ya me try be e. Hakani ka step upat lang jong me udon kat ne. Ban syakri ya me ban pendon buram ya me. Ban ai ke buram syame ko konran ubadai hok ban yo ya ke buram. Ida tuai na markata a try ko mamela don rengkat ya ke sanpo tu likis nem. To nang isnai banang don rengkat lang bakini kis nem ke banang wan. Kibakat balang atrai be e kadai ban man ya ka jing yale ha ka jing ya lenti jongka pen mi ma me ki nong sharai ki bas ngau ya ka jing khot ki jong me pen mi ma me ko konrat be e ki long kmi ki baru blai ki khon samla ki baru blai ki bala shisha atrai be e ban yatan rong ya ka kam ka jong me Itu duai atrai be e kumbakala roy kumne kabalang. Tonang isnei banang penroy kising ki banawan. Om tangkat tako konrad be e ba menang psu ya ka tenrai jong ka jinglong riu play hagi khon ki jong me hagani ka balang. Ban om tang hagani ka balang ya gini ki balang ki bala mi no nagani ka balang. Bau preu jong ka jingsai jong ka gospel ka jong me Nginang ya be hapdeng jong gedek bertai ke bedom ke bekenrang ke pemutulap. Atrai be e pen scam ko kenrat be e. Yagi snar jong ke ying jan ke jongka. Bat ba menang pen yar atrai. Yagi ksai jong ke ying jan jongka. Tuai atrai be e to pen klain memek kerpang ru. Na ke bentagi nong syarai jong ke balang hang ni. Ya ke banangil kinang la sisyaban yo ya ke mensim jong ke jinglong mensim ke be ya me bat ke be ya ke kam ke jong me bana penya syakman atra be apdeng ke bopon ke jing
Ida doai ru ko kunran be e hagani ka por ki don ki weipan ki nong sharai ki parabangai be e ki bawan na ki balang ki bamarjan tois nei bandon kat lembat ki ru haki bentah jong ka jing em ka bangi dei banang yai nang ni sakman ida doai ya try be e ya ka bamen ni rap yang ni hagani ka stem bangin wan nang ni om tang bangin wan pen i a try be e tang ya ka jing itnat jong ki e jong kene ke pertai henrei bangin pen itnat ela ke jong ke doknot ke mensim ke jongi bangin laban kmit sametrai haga jing em ke beshimet jongi pan ro shikentin namak na ke bentau syakri jome pastor ban asasam ya ke kubor ke ketien ke jome ai bor you try be e be ki baro ke kubor ke ba an sapen snau hapdeng jongi haga ni ke klepman Kanda long shisha kabala ban hap hagi daus bo. Kibala ban sanna ka lai posha, ndriu posha, hadu shispasha. Itu duaya tribe e topen kentang lang yangi. Wei pakawai ka mensim kibadan hagari kapon. Bangin mi nang ne bangin mat shisha. Ya kajing isnai kajong hagajing em jongi. Kumbangi rekhe pendon buram ya kani ka golden jubilee. Hagani ka sngi hagani ka step. Ya rap ro atrabi e. Bangin nom klet ban pen ken mau ya ladi. Ya ka bangin penjanai ya la ka jong ka jing em. Haga jing ya dei ban me. La shishangi long ki batlot ki bat suai atrai. Ki ba bonsin ki bor jong ka pertai ki ring kejap yangi. Ya rap yang ibangin pen scam mi ke jingat ke jongi hap deng jong ke pertai ke baki palo duai ya tribe itu nang ya rap yang gerpang nagala ke jong ke balang ke jong me bakanang ya syaprang haki bentang jong ke jing syakri na ke bentang ke keteng ke jong syem yang ku bangi long a tribe mam sofsen ki pop ki jongi ki bamju syam haki keteng ke jong uci sungi pani ke pat kini Menta bat syeduk kiba pom jukut ru. Amen. Blay unkerku ya kijing pule nagaktin kajong blay bat kijing duai. Aswa ya kabangin sapoy ha kiway pat kibanta. Ngasngeu ya kaban kot lang ya pi ha kana kapor. Bangin ya ruai biang ya kajing ruai keba ars pa lai pukandai. Bat hadin bangiladep ya kana kajing ruai. Ngin sayo ya kajing kerku kerdo naka New Nongstoin district ka Banangkong. Nang ta ngin sayo ru ya kaban pelat ya ka souvenir dai pastor jongi Reverend WP Marbanyang. Tekum ta ngin yo suai kene kajing ruai kaba ars pa lai pukandai hadin kata ngin sayo ya kene mudai hadik we adin we. Ale pi ki kun ublei dajing kemen ngin ruai ban pen sawa jing e ublei saudong kakhet utrai. Ngenang ya sayon itu nat jong utrai. Ngenang ya sayon janong ba bakut jong utrai. Ngine yang lang ngine ruai ya kena kejir ruai ke ars pa le pandai. Alepi kun ublei da jing bentong in ruai ban pen sang wa jing in ublei ban pen sang wa jing in ublei sau dong ka
sha te sha se yon sha nong baba ku jong u trai ulum se yon badam da bu rom jong u trai ngin yan halen tik yan la ngin yan halen tik yan la ban boy ri mneng per nai ban boy ri mneng per nai ngin nang yan sha se yon iten na jong u trai ngin nang ya sha te sha se yon cha nong baba ku jong u trai jing rai tiang on yai sa kan ba sha prang nang ya ngin nang ya sha kari u trai ngin nang ya sha kari u trai li ba thiang bom chiu plat li ba thiang bom chiu plat ngin nang ya sha se yon iten na jong u trai ngin nang ya sha te sha se yon cha nong baba ku jong u trai Teman besan, subha maaf yenga. Kita kini kajeng penpena ke bakirnya. Kini kali number UP LIR AY Hendai Sao Nulai kadi kemaruti kala pentut kilaron ke kali ke pentut ya gayat ke yang ngida kerpa di pi subha ya kaban wengno na ketu kajaka ke bapieng. Kini ke wei pede ke ML05F Iway non san kendai ketika sumo kenika keliru kala penwin ni kerpat kum kebelang sumpaban pelai kenang bakan num thot agayat keyang na kementa kecing bet cing piang hagbede kenika cing sang teman pesan Lisbon teman pesan zaman i teman pesan El Snaitang i balong i teman pesan rang ba jong kebalang hakan kapor kumki nong sharai jong kebalang hang ni ki pastor ki teman pesan ki khot komiti balang baro ban ki longkpa ki longkmi ki khon samla shanrang bat kenthai nang ta ki nong sharai ki balong ki pastor ki teman basan ki khot komiti balang jong ki wei ki balang ki ba don po jong nika New Nong Stone District kumjuru gitu ki parabangai ki baye ki balawan na ki wei pat ki balang ki Bamarjan ki district ki Bamarjan pediang subhai phi wei puai baro an ka por ban kham tam e ya ki moderator jong ka sinat ki jongi pastor Mabanyang nang ta ki wei pan ki riurang ba ki badon hagan ka por hagan ka lempung jong ka jing rakhe lan ka jing pankut no ya ka jing rakhe ya ka senam jubili priang sabhai phi wei poi baro an ka por haga kerteng ka bathyang tam ka jong trai bad nong pan em jing u Jesus Christ
ningkong kajingu bar keburam bar kajingiro kalong yo blay ubalay alam yala kajong kabalang niu nong stanyang ni ha kajing yat enti kajong ka la san po tali kisnam hoi ngi suthu bat ngi tip biang biang namar mangi ngilong ngi khun jong kabalang niu nong stany ngi yat deng ba ki jing ha kisnam ba ki por ki bala lek no sungu yo blay ha ka por bangayo ya kalat ban yang barban ong sikentin argentin nakabanta kabalang Presbyterian New Nong Stoin ka standing committee jong New Nong Stoin district kabangilyo ya kabanay syong banya perkhan ikikam jong ka hakan ka ar pusantorik yung mat adi ar pulay ngilayo priang ya kisiti na nagabalang ya kabalang kala pentem siya ka district ba kan rakhi ya kani ka jubilee kaban sedang nado menin ka khatsau tarik khatsan bat menta ka singi ka bakhat riu ban kala kar patru ya ka New Nong Stoin district ba kan ya don rengkat hakan ka jing rakhe ya kan ka jubilee siar hakan ka jing sang pajma kepada ka khat riu tarik menta ka singi kabalang kala kar patru ya kan New Nong Stoin district bahkan ai yagi kentin kerku kerdok hakan ke pohar kene ke senam arjar pulai kalong ke senam kebansa kan mau pateng la pateng haga history jong kabalang Presiden New Nong Stoin namar ka isnam bakum kabalang kalayo ya kaban rakhe ya ka nigasni lani ka jingdap sanpos nam jongka nado bakalayo ila ka jongka bor balang nado ka khat santarik jong April jongka snam khat khandai spa nyo pulai hado kakhatsan tarik jong April harjar pulai haba kabalang kami jongka kabalang mau kawa kala ibit ban aibor balang pura yaka kumta hagata kapor kaparyong Nong Stoin Presbytery kala menjur bantung balang bapura yaka kentot non ba nama tu por kidang ong kentot non ba batkum kabalang Presbyterian non ba ya kabang ila khot bat ni tip menta kabalang Presbyterian New Nong Stoin nakaliang jong ke Presbytery kalap ha yaki arngut kirang ba ta kilong Reverend S. Wellington, Bat Itman Rasan Transli W. Hujan. Barmantung yang di kapalang hangni. Haba kiri khot jong kapalang baro atau kepor. Kidon tangkum bapra paungut ai. Kalong keburam yau belai, haba kabalang kala roy,
haduk kat ne hagini gisngi bangi i ya ka statistik haduk kan ka live way tarik jong Disember jong ni ka senam arajar arpuar kabalang news nong stoin wan la kala ai balang no yaki lai teli ki balang ki bangil ya tiap kabalang lat bitang kabalang non deng bat kabalang nong trao hanrei kila nang roy bat kila nang bun nak jing bun briu bat mentang kila don kumbasan hajar kat rungut ai nakaliang jonga kumus katri jonga New Nong Stoin District ngayang hang ni nagabenta ka district hibrok away ban ai ki kenten kerku kerdo ya kabalang presiden New Nong Stoin bahkan nang yai syafran rengkat ke jong kejing alam ke jong mensim jong belai kumta kumba ulai alam ya kabalang hagni san po tali gisnam kibalai no ngai ke jeng kerku kerdo bau belai unang alam yala ke jong kabalang hagisngi bargi por kibanang wan baro lengba kinongkit kam jong kabalang nadu kijing sang ngai kijing sang samla ban kijing sang khna bat kumjuru ha kit khot jong kabalang kibalang ke long kumi kirong pa ki khun samla senrang bat kum thai kumjuru ki hab ki beret kibalong ki persara ha kalengkha ka jong utrai ngatiam bakabalang hagajing ya den ti jong ka kalamat sibun ki jing e hanrei ka sangti ki jong blai kam syam la ino namar kumta kum ki khun ki jong blai tungin kan mau bat ban ong ngan kemit ya lagi kemat sekilum nang no kan wan ke jingrap jonga ke wan no trai ubalat hau ya ke benang bat ya ke kendau to ublai undon dekat bala ke jong ke balang kham tam Bakal yo ya keban rakhi ya kerja senam jubili kebala yo ban peli ya ka nadu ka ar pulai terik jong April ar hajar ar pulai bat ban penkut no mentag sengi kebala ka khandril terik April ajar pulai ngamut ban ong bala peli ya ka hak ar pulai terik April jong senam arja ar puar barban penkut menta ar pulai ublai bakrau baru badon bor halor baro nyayalam nakapor sakapor bahkan yo ya keban rakhi ya ki weipan ki senam jubili ki benangwan kumta kini kapor kum ka distrik ngimdon ai ya kaban ai phi kum ka balang hagaba kum ka ni ka por ya ka phio ya kaban rakhi ya ka golden jubilee ne ka closing ceremony tihan ka por ka karpan ya ichaman la ne manu khot ka balang ba in chem ya kijing ai subha ba ka distrik ka don ban ai na ta jung pi
ngalayo sngeu ya ki kentin jong ka jing kerku kerdo jong ka New Stone District kublai sibun nakaliang jongi kum kapalang ngi pediang so bahaya pi kum ka district hi Barokwe ba phim sim la suhun setia ya kata ka jing khot ka jongi klem da ai kanu ka jing pensa jing kan mau tengi pediang ya kini ka jing ai ka jong pi haka kerteng ka patiang tam ka jong utrai bat no pen im jongi ubalong uji sukses to ka district kanang ya chaprang haka jing sakri yau ble man lagi por par tem tangin khot yai teman basan ke bimren ba in subhai kaban IAA nakaliang jongka New Stone District kum kabalang ngim don ye ban ai saka district ndai tangkin ni kijing ai ki parit mantang idang don susu kijing ai sobha yau moderator jongi bari nongkren tengah sobha ya kaban khot yaki bakin sobha ya kaban wan kumta ngilapoi no hakwe pat kabenta kata kalong bangin pelak ya kasubinir daw monitor jungi monitor kebikis not semi Dia kena kepor dengan pelak yang kena souvenir. Dia kepat nyerang barok ni sumpah benda yang lain. Dongan pelak. Ha kerteng uji sukris balong tang mauhi usim bat ukli jong kabalang. Ngamu moderator jangka kasih jantia Presbyterian Synod ha kene kesengi khat riu tarik April ar pulai ngasngu bhaban pelai ya kene kasubinir Golden Jubilee jangka balang ni Presbyterian New Stone hal teng blai upa ukun bat umensim bakui
Amin. Tega ni kapor ngan IT, ya kini ke souvenir kabangal pelai, IT mensan, belong icerman jongka bala. Ini suhaban Yesus. Kadno ngadap da kajing sukmen ha ka bangelayo ban pelaj ya ka souvenir ban nges kem bau blay un kutku don rakat da ka benta jongi ha ka bangi don lang hang ne baro te nges kem menta ngin poino sa ha pat ka benta ka ba kata kalong ba ngin yo ban lum no ya kijing aingu ha kabangan kerpat ya ki volunteer jemi bakin sobha ya kaban ai ya kijing sakri ki jongki bat kum juru kat bakin nang lum ya kijing aingu ha kan kapor ngan khot ya kiniki koyar ban ruai ka jingaseng kena jong kabalang kabalang presbyterian non-den kin ai ya kin dikejing ruai kawai hadin kawai ki samla kin lum ya kejing aingo
Islam to believe serkabalang alolum pengait yang disyakriya utrai kubur babha ngin penpiang kelengkari ngin raya rong ya utrai kitrai long kakam pacing ikayai sen syar update ikun kabalang ilawe ba pernai jing itu ai la jing mai ngin pensawa urong ni ai ya utrai kitrai kon itu trai ka say shine pernai Madutrai ai jing klan jubilee kan pen klan yu baswan barolang ya rokrempan la bertaikan man thom dapon ngin om shepting ngin om ken ran puji sulong utrai ya utrai kijing mai gibatem mai da sorbat yang narilo hosana ya utrai sawajam isorbat yang kaseyon junong kelong ya utrai kitrai urang long ya jisu utrai ai jing klan jubilee kan so sing da jing in gerteng jing sukan sunshine la bertaikan wan thong dapon ngin om shepting ngin om ken ran puji sulong utrai Trai nhìn nhát lên thì cloud lê lê nhìn ôm bạc la na jing trên thu jing hak trim bun pelai Jisu long utrai Kukun kabalang tu pen klan Delai gaying jan tu pen tron Kisnar umen
Ngiyai kublai pi hartali ki balang nadu kajing sing kena jong ka balang mat kum juru ya ka balang nondeng ngiyai kublai pi bangilo sneu ya kajing ruai kilong sisa ki ba koridor adu kata-kata mat kajing ruai ki jong pi kilong ki ba kajing mut na ka banta jongi kum ka balang to blai un ker khu pi Leon norakat bapi, pinaroi, agajing long mensim kejompi, banai kejiruai. Kumjuru ngai kublai nak benta kejing ruai penrem mensim, yang kejing sengdong pejalan. Kublai unker kui pi, kejing sengdong baro yang kedong pejalan. Mentang inyo ya keban duai nak benta kini kejing aingu kebangilalum. Tekum tangan kot yai teman masan arji stimle ba in sobha ya kaban duai na kabenta kini kijing angu kibangilalum ha kini kapor ini pendam ha kijing duai ko kpa jongi ubah abanang meblong turai jaki met bat kimen sim ki jongi Oi melong turai juga kam juga balang, ban melong ru turai juga jubili, hak baka balang kayo ban raki bat ban penkut mentaka sengi. Akan rabi ingi duain mata kajing snei ke jong me, ban menang yalam ila juga balang, lang bagi sengi ki po na wan baro. Akan rabi i kum kajing sengungu yamingi wan raro ko po rengkat begini kajing ai ki beret, ki balong si benta, ki ba melakar ku ha kajing em kajongi. Ko kendrapi itu kerku wat pediang yaki bat penroi yaki ko kendrapi hakan ko benta baka balang kat pendan kam yaki bat kerku khamtam ko kendrapi ngin ai sheme yaki met bat kimen sim ki jongi kiman long ki jingkinya ki ba iubi bat pensobha e kamon ko khut ke jongme lorong kat krapi ka po brang sa baro hoi lembaga ni ka sngi baro ko wei kum ka balang kan yo ban raki ban penkut yaki ni ka jubili yalam do mun sim ko jame ko kendrapi bagi ai baro no pediang hun nak mat khat ke jing snai jang mai pediang ko kanrap ye jing kerpat jong syukri bret map ke jinu nak bubun ha kerteng ke jong Jesus Christ blong turai no pen im jongi ngapan dua ini baro menta bat halak kartaru amen nilayo ya kaban pendep ya ki kam baro na ka benta kana kapor Kapadang sa menta kalong banyo sneu ya ka kubor na ka tin ka jong blay ngaingu yo blay ha ka step ha ka bangilayo yai pastor jongi Reverend E.R. Kharkarang bolong senior juga KGP Snot Semi ulaya don rangkat bangi bad ula ko nguru ya kajing khot kajongi kum kapalang diam sobha story pi da ka ba pidon rangkat bangi ba fin ai ya ka khubor yang ilang baro kum padlang wala suspa jong blay ha kana kapor te shua ya ka bangin siu sneu ya ka khubor nai pastor jongi tungin yarwai ya kana kajing ruai ba chispa arpon nyau ban kersan ya ka kubor ha kan kapor kajirwai ke bachispa arpusan wars arpunyo chispa lai punyo ngara ayo Kapasispa lai punyo. Kumba kersan ya kana kubor ha kana kapor. Pa atrai yala jing sawa manta da kabor bakrau. Banyale ya ka ktin jongme sya ubreu umla kan pau. Ya keleng ding beneng thang kaboman bat jing meng. Ngine yang lang Ngini ruai ya kena kecil ruai hadirin kita ngin sayo ya kubor.
Sibuan Tememasan Chairman Ya Kajing Pediang I Kajing Pediang Subha Kajong Pi Yang Kublai Sibuan Ru Ya Tukisong Kiba Itenat Kijing Ai Sungba Kiba Kodor Kiba Pensa Chicken Mau Yang Aru Ya Kajing Dap Sanpos nem Kajing Yalenti Jong Kabalang Kabapiyo Panraki Hagan Kisngi Kabamta Ban Pankut Ya Kajiraki Kabashis nem Kajongka Lengba Jong Pi Chairman Ngai Kublai Sibun Ya Kabalang Da Kamasiam Kabas Ngopi Kamasiam Kabas Ngokmen Bapi penyok bentalang yang usyakri berit hakani kajing syakri hakajing raki ya ka jubili kajing dap san pos nem jong balang da ka bai benta banyok banya sam de kubor ke tin ka jong blai nga pek ya ka renyang le jong kajing start le jong Kumubriu ngam sngau ba kadai ka hok lani ka bentah ka ba nyo ban yang kan ke jaga kentang pedeng jong piu pai lang ke bela suspa jong play treng ngek ngas ngau thu ba kadai ka jing nyogor ka jong ka balang ya ka bor jong ka senat ya ka office jong ka senat ha ka ba Lau long uba kumnu besyong ke syuki jong ke senat pi penyok benta nak kata keburom jong ke senat hakanya rekhmi kajing rekhi jubili ke kemen jong ke balang mertor jong ka KGP senat setni para executive secretary jong ke senat sekmi Stor Jong Pi Irabren Arti Syang Diar Bat Naka Liang Joko Office Senat Bat Ka Senat di Badok Away Ngawan Ra Syapi Ya Kajing Kublai Kajing Kerku Kerdok Bau Blai Ublai Lam Ya Pi Kabalang Kini Kisan Pos Nam Kibapilaya Lengba Ulang Uju Ubam cuk kelam mendin mentapat seduk ubam cukut unang ya yelam ya leka jong kabalang haga jai lenti ka bapidang dai ban peteng ban pendep ya ka kam ke bakrau ka kam ke badang sa ka bau trai jisu laino leka jong ka kenhun leka jong kabalang bakan peteng bakan pendep ya kata ke bentah Aku play ya paro kinong syarai ki pastor jong kabalang hang ni pastor ki ba ya don kat lembat ni ngapor ya reverend disileng do iblong we ne kinong hikai jonga i bangalai nyau i kum upramarjan i bang nyau i kum we ne ki henmen ki ba ibalalong unong yalam lenti haka kam haka syakri yau blai kuwei ki pranong serai kita men basan kit khot komiti balang jong balang ni anu nong stan o ki bala khot sungup ha de ka balang haka ni ka jingmen jubili iwei pi wei nadu ki bakrau ki nong serai ki long kmi ki long pa ki khun samla ki hep ki barit ngai ku play lang pi paro haka kateng ke bathiang ba ka ba don bor ka jong trab unong panim jong i uji sukris dwai boblei unyarap ublei un kerku ya kabalang ka ba ulei bit ban seng hakani kisnong hakani ka thai jong kan nong pa nong stan ka bentan ka tien ka jong boblei ka ba ngalaya bu kum kan nong rim ban ya pusan lang
ngan puli ni ke atli ki benta kawai ke long na ke kitab jong Isaya ke lenong ke ba sau pui ke dekat ke bakat pra kentien ke ba tho hang ni ke ong ngan penmi ye ki wa ha ki jeka ba jrong bat ki pukri pedeng ki them ngan penlong ke pungum ye ke ri khlau bat ki poliu ya ke daur khiang kawai bat ke benta ke long na ka kitab jing pen pau ke lenong ke ar ngan puli ke dekat ban kong bat ke bar bat ula pen i hangai ke wa besngur ke ke jing im ke ba pernai ku mau leng ke ba mino na ke kadu blai bat jong tau khunang brot hap deng kata ke lenti ba jong ka bat habaro arliang jong kata ke wa la donu ding ke jing im ku ba saino ila ya ki khadar ki jing sei so halau nai daus uda sei so e kata ka jing sei so jongka bat ki sla jong tau ding kilong ya ka ban penkhia ya ki kenja ben riu ngine dwai au blei buk pau jong i u ba beneng i aingu ye me kan rabi mlo blei jong u trai jo ka kambat jong ka balang uba me blei mali snei ban seng kan ka sla jong ka perthei leng ba ki sekri jome ki missionary ka balang kemi nari Wales kalaban ban bet yu sumbai jo ka thin ka jome haki jaga kendong jong ni ka ri khasi chantia ba i ka jungi bat usumbai jo ka thin ka jo blei ula sei so krai baga balang ka makan rabi ka la yang hakan ni jaka jong ni ka jelaga jongi bat hakan ni nong hanu nong stein baga balang ko krabi kala nang san ka bor blei jome haga jing syakri ka jongka ngiyo banele kemen jubilee ko krabi dai namar ka jing sha shitom ki nong sang ki sembai ke donuot ke bapa ke ba shong shnong hakan ke shnong san pos nam menshua ke ba dai lang ba jongki ko krabi mangi ke long din mandin nyo ban lekmen ya ka jing ya lenti jong ka balang ka jame ngidon kum liao blai hakan ke jing rakhi ke pendon buram ka jong yo mu blai leng ba ki program ke ba ka balang ka lala ban pendem ban ya don ru sepeta ka de sakri ban yo ban ya sas ko ban slong ka tin ka jeme keren kena bi apa deng jongi leng bo sakri jeme uba melabu ha ka jing mot ke ceperkat ha ka au thli jongu ban pen ngau ke jing sha juga tin ka jeme unu pa lang u thangan bo sliang ya ka jing sha juga tin ka jeme keren ngin sha skor melong bleu jongi ka teng ji sungi pan kini amen ki para pengepi nakini ki benta jong tin ka jong blei ka ba ngalabu ngleseng ka nongrim jong ka jislap kwa ya ka ban bu ya ka phang jong ka jing jislap kalong ka balang new nong stain kum ka ba ka batui la ne ka wei pat ru ka banta jong ka phang ka long ka jing im stan kum ka wa ka batui nginam daya pek benia ya ki banta ki badan ha ka ni ka tin ka jong play ka kitab jong Isaya Terengis ngautu hang ni kalong ka jingkular ka jong blai ya ki kun Israel ya ka jing don rengkat ka jongu ya ka jingkat ku ka jongu ka boongan penmi iki wa ka jika bejrong bat ki pukri pedeng ki them ngan pelong ka ya ka riklau bat ka po liu ya ka daur kyang kalong ka ka bapla ka mamayan bat berkat yakin ki wa
kiba don hakin ki rilum ka jongi kumno bau blei upen mi ye ki wa nakitlang kumno ka ba ka takawa melani ka takatlang kami nak jaka ka ba nyemla ban perkat ban mudur bakin don ki telang kibat kibami bat kibat tu nakawai ke jaka syakawai pat ke jaka kawa lani ka kedai ka jing penlong ka jong play ka baka thong ka jong ka kalong bantu syabatem syarum nju khamdan ka ka bantu narum syaneng Kidon kita long ke ba nyimpoi perkat bakin mi na jerang jong ki lum ki ba jerang kita roi lum mau thei lum sopat beneng udah lum ubah kham jerang na kita bat ke ba ngop la ban yoi ban pedeng jong lum ubah jerang kidon ki wa lani ki tlang ke ba mi ke ba tu ke ba sa ye ki them chung ki than roi i tai long i wei nuk sta ka bangla ban i kumnu ke chung pen long ka jong blei bo la ban pen mi na ki jaka ki ba jrong nye smau thu nye tip jaka jinglong jong ka kami naik long ibarit kaya ya kelenti ka jongka kebejrong kebejengai ka nya lenti ka jongka baga jing ya lenti jong kini ku wa kai kendu si bon ki jing hakanya ya lenti ka jongka kampen sengap ya ka jing kaya ka tu klem sange teng kaya kendu ike jing at pelung habawan us lapa ubejur habawan ke saw kabak kertap nang ta susu kaya syak kini ke ke bami nakitelang kam kenyum kaya tu rengkat lembat kita ke jing kebaikan du akan jat lenti ke jongka nang ta akan jat lenti jong kiwa ke bami nak kitolong akan jat lenti ke jongka dia kendu bat ki wei pat kiwa du ladi kiwa ke bami nak ki wei pat kitam nak ki wei pat ki sinong dia tu lang dia lang dia tu lang hakajat lenti ka jongki kem ju ya khnyum kem ju ya mai banya ya chaka ju ka phang ka ya lenti ka jongka ka thong jong ki wa ka long ban poi sha du reo tang kata ka wei ka thong ka ba ki wa baro hakani ka sla ju ka perthai kilong ban poi sikit dureu pa pada ka dureu pa jong kani ka perthai ki Indian Ocean ki Pacific Ocean bat ki wei pa ki wa ki batu ki wan tu na ki bentak jong ka perthai baro ni ki kontinen ni ka perthai baro ki thau ka ju ka phang ban ya lang hang ta kata kalong ka jingya lenti jong kiwa hakanya lenti ka jong kini kiwa ki ai jing mentoy ya ki babon hakanya lenti ka jong ka kam chum tu ngong pha marwei ne ka tu rengkat lembat ka jing thmu ban ai ka jing mentoy ka jing kerku ya barok ki ba dan kam
ya kawa kabam juk khatnap ngiyo ya kene ka jishai ka power ka electricity tai naki kiwa ki ai ka jing tengen yang ki breu ki di habangi ngis ngos liang ki shet ki tio ni pen khu ji ka batengit nya sum nya sat kiwa bat si bun ka jing mentoi ka bakin kiwa ki ai yang ki breu bam dei tang yang ki breu kasih pun ke jeng mentoi, ya ke jeng tahu ke ba emma umru, gidoka, bat ke jagoy ke ba emma bat ke wei pat, ke jeng tahu ke ba ke ba don kamban haki ke jeng tung ke jeng tap, ke plang ke bat, ke yok ya ke jeng dengan naki jong kawa ki para bang bi ka balang kom kawa ka batoy ngemla ban ngau thu ya ka jeng penmi telang ka jo play ko malong mla ban perkat do San Paus nam mensua bahkan saya dan ke balang ke bahe hagan ke jaka kalong kum katlang kalom ke kum ke jing penmi yaki niki wa na lum lan ke jaka ke bajrong kombo ong ui saya hagan penyahat ke jong play habla seng le ke jong ke balang habdeng kisan pos nam ke balang kelaman kraw sibune ke kemiki kun jong amenin haba ngalong ban wan je seng sianu nong stan ke kli ke je seng ayu ông cái jing sang jubilee jing dap san pus nem jong ka balang baklawan je sang hani sin kong kat ka balang new nong stan ka bahe ka tu dang san pus nem ki wei ki balang ki balar ki nyo pusan shispa arsan nem ki dang long ki balang ki badang kamrit kalong sisa ke kam ka bapla na ijing sedang ibarit san pos nam mensua na prapo shispa tam makanya lenti jong kebalang menta kalaroy kumu siap ngila banong ba lapen karu si bun ke weipat ki balang kaba hapdeng kini ki san pos nam kajinya lenti kajongka hakan ke ketien kajong play ki prabi ki dan si bon kajinya thu ki dan si bon ki benta ke bang yo ye kajihi kai ne ke tin kajong play syapang ke jengkor dor jong ki wa ki batoi ke jing pang nyang tholi trong naman la pen khu habala sum nyau sin ka jing pha trong nong thu pa elisha la pen khu yau nyang tholi ubala du jing kan trong naman utrai jongi jisu ulasha pen baptis ru hagawa Jordan daw Yohanes unong pen baptis ki para babi
komba ngal ong nama kata baka balang new nongstein habla pen mi ya ka habla tung ya ka habla pen yang ya ka kala ya kan dikanya lenti ke basan post nem kam dei ke ya lenti ke basuk ngai kala de ban mat si bun ke jing tenju haga jing sakri ga juga haga jing pentelun ya ke kam ka jong play kanam dia per le si pat ke je tengku jong ka wa kan ka wa non ba mo kala banam dia per pat kan ka wa non ba ka ba man la ke sngi man la ke klip mat ka tu kaya kendu ya ki at ki them ke jing at pelung nagasnem siagasnem ngimtip nadu menu kelas dang mi kani ke omang ni kala balong adin jong jumai ba hagan ni kari khasi chantia lani shiwa jong kataru ndai kani ke wa kamju song thai kamju ngat kaya tu man la gasngi man la ka klip mat ngapoi teng sini sinong stan ngam ju i bagani ke wa kan sange tu wat tang sisin ro nganget ma phi i ya kata bakan ne ko wa kam ju sange ban tu ban pendap ya ke kamram ke baka gadan teng trong ki ching e ke baka dai ban ya kentu baka balang ke putrai jong chis kristu haba ka dai ban ya kendu haba ka ban mat ya ke ching e ka jing ya lenti ke chong ka kaya sya daka jinya sya kaya yai daka bor ka jong mensi bokhuj ban pendap ya ka benta ka bo play ula sangknang ika hang ni ka sla jong ka pertai ngides ngau buram ya kin nong sang kin nong yalam jong ka balang ke balesi ke babun kim yo bentasu banyer ki yagan ka golden jubilee chang ka balang andai dai namar kajing syak hitam ka jongki kajing IT ka jongki kajing sakri ka bakodor ka jongki mangap ma phi ngiyo ban yelek kemen jubilee hang ni ka sngi ka ba menta kirai dam kabakalamat kom kabalang labki kapataman ki commitment ka jongi bamanga bamapi niyo ban khet yanu so jang ka jingmen ha ka jing rakhi ya ka jubilee ksar jong kabalang ki prabang bi kumba kiwa kibatu yak sinong ka jongi kem tu klem jumut gitu rengkat lembat ka kamram ka bagedai ban pendap ban ai jing im yiki tok ka bat ki wei ke jing tha ke bala bat dim ban ai jing im yang ki briu bangi ngos liang banai jing im ni ka jing thung ni ka jing tap ka balang ru ka don kan ka ju ka benta ka bakadai ban pendap banai ka jing im ka bakan jaman sim yaki priu ka bo play wa thau ha ka dur ka jung hi ki badan kam ya ka jing sa ka bakan ja mensim hakiwa kidon shua bagan poi ke dureu ba kidon ke jaka ke balong thuai kidon ke jaka ke balong madan bat ngene i ba ke jaka ke balong pung ke balong thuai
กินคำยาลังสิบนกินยิงเท้ากิบอิ่มกิดดอกข้ากิดดอลุนกิท่ามัดกิเวยปัดนิสโงบันองบักบาลังนิวนองสตันกำลังก็เวยนากิปุ่งกับบาลาบันลุ่มบันหลังยากิพระมันซีมกิบกอดอร์กิบันวันช่องวันสาหากันนี่กันน้องป้านางตะการจิงอิมแกประกันจะดอกแกจองกีการนำละบันกันไตกว่าและนี่กระปุงการนำละบันกันไตยาโนและนี่กี่เอ้แกบกี่เวยปัดกิชนัดกี่วันระหากตะกว่ากับคำแห่กับยาlangกีฬาบลองกินุกิจึงเป็นลองกับอันเปียงยากตาปันอิมลังหากตากจักากุมกับลังกุมกับมีกุมกับประเด็งปะจงกันนองปะหางนี้พี่ดอนกับบรรดาบันลุ่มบันลังอย่าเก็บมันซีมเก็บกอดอร์เก็บบันวันน่ะมีงี้นะสักงี้นะเชตีนะเชตีจังกับดิสทริกเวสต์คาสซีฮิลส์บัดเงินเต็บบารอกนี่มีลองกับจูฮักเอบารอกนี่มีลองกับจูฮักดูร์กับดาร์กับจิงสโนว์ทูฮักย่อฮักกอดฮักลองปริวมันปริวกินดอนนางนี้กิบันวันช่องสนองช่องท้าวางนี้นำมากิวาดอีกบามอีกจึงบามกะจงกะจะสเต็ปกะจะมีดกะจองกี่วันนะกะจึงดุกฮะกะจึงกระดูกะจึงลองดอกบัดกิดอนกำยี่กินน้องซากินน้องยาลามเลนตีฮะกะจึงเอ็มกะจึงเต็บยาวตราบุน้องปนิมจองกีบัดจองกับประเทศพารกเวกมกระปุงกับอับกะละเดียบันเทียงยาพารอหากันนี่ก็เซมหากันนี่ก็กุดกับสแคมกับจงตรายลักกิลองกับดุกกับกระดูลักกิลองกินน้ำป๊อปกับละจัดกับละเรมกิตันกำนามกตาบันย่อยากจะใช้ไก่กับบักกันจำมันเสียมบักกันลองกิคูนกับจงไหลกุมกันน้องพระกะละเดมเปดียงอย่าพาระเก็บสตาร์ทเก็บนังเก็บบิดเก็บเบียงบักบาลังกับจงเห็นกับบาลังกับเอาตราจงจีสูละเซงกะลองกับกันหูนกับบักดุบลุดอย่าพาระดำอย่าแพ้อุนองสารุนองกันดองอุจิวละเนวคริกบรุสปะเนวบัดดุกnamarnya long kumju hakmat jong kum kawa sebab yang dot ya paro hakanya lenti ga jongka ngis kam ga balang kini ki sanbus nam kalale ya kata kala kedup iki bebon ke mesim ke bakodor ke bla yo jimento sibuon ni ka cim jong ka jen kam jo kadok ke la yo ru sibuon ka jimentoi hakat im ke bakan jam sim lang baka balang lab ke nong sarai ki jong ka balang ka thong jong ka wa ka long bantu syaduriau ban pendap ye ka benta ka ba labu baik dau blai ka long kum taru ka thong jong ka balang ban pendep ya ka mission ka bau try jong Jesus Christ pula syania haka ngis ngau borom sibun ya ka balang hang ni ka ba
la pendap ya ka thong ka bau blei ula shani aka ka bam sngohun tang bala yo ya ka jing penim ya lade ka bam yo thiasuk tang nambar bala yo ka jing penim ya lade ka ba ka nerlem ya ka ti ka jing penyar ka kam ka jong blei ya ki hima ka jong blei se ki wei pat ki banta jong kari pat ka pertai ni sngo kemen ba ka balang ka pan mi kin nong serai ka ba tan ka kit kli ya ka balang hal ka jong ka balang ang ni ka badon ka jingkit kli banya sandur ke kam ka jong blai ka ba ka senat ka yo ban panon kam ikin nong serai jong ka balang hagi kam ke jong ka ke ba per pastor ka jong pi ka ba phim chimlak benut phim lam chimla khapnap ban ai ki shakri ki nong tre ka jong pi bakine get kinia ba ika kam jong blai hakasenat ublai na ku yela ka jong ka balang komba pilak ner ka jong ka ti ban ya snok tilang ye ka commission ka ublai ula shania api pilai ki shakri ke bakodor ki pastor ka jong pi panetrei ka kam ka jong blai ki bamla ban le kumta ban lek daladi haka jaka ka baki priu ki tan kam lamba ka ji no senyang ka jing ai klut ka jong pi ka senat kala ban bu ki wei pat ki nong trei ki ban ya pentulun ki ban trei ka kam ka jong blai ka balang ka baya pendap hok ye ka kamram haka jat lenti ka jongka kat bau trai pat wan sauno ye ka kom ka nong dai kurim ka jongka ngis ngokumen ngis ngoi ngidan ka jingkermen baka balang kadang yo ya jeng yo I pau ka batmai hakini ki snam bat ki pos nam ki badam wan ka jeng khot ka long ki khon samla jong ka balang ka jeng kerman ka long mam phi ki kwair ki je sangkhna ki bai ka jirwai ka basngau tanat ka bangi I ka lawei jong ka balang ka bam do jeng kerman day hakajing kit kia kajong pi ban im kajing im kabasakri yau blai gablapan meli nadu badang kena akup ni banis simentai ke kam kajong blai ka jubilee nyau pusan snam platinum jubilee kan dai kajong pi ki khon hap ki barwai manta bat ki bam simar wai ru ki bo play u dan ka jing shania I ka balang ni nostan hak ke ti ka jong pi ki khon samla ki khon hap ki bare mangi ki blan khamno karta lesi nginamla ban yo issue ye ka ta jubilee ka ba gan nyop san snem chu ka balang balada ngirang danru ataka jubilee ka long ba ngila ban yang raki jubilee ran kat lebo ding tu ban wan ban raki jubilee ka jing dap nyo san snam juga balang new nong stan saat san snam nadu menta komu nong serai ngaju sngo I ngaju sngo kemen ban nganget mangi ke nong serai ngi sngo kemen ban I bagi kun ka jongi ngaju ai ke boram ni mi ki pa kia hak por ka baki ban IT ki khun ka jongki baki da kolar ban ri ban sumar ban kai ban sap pijia ki khun ka jongki bakin yai ne hak tien ka jong blai hak jing shakriyo blai
pagi ni kin arpun yo prasnam ka jing long ka jung akum pastor ngayo i bagi tu ki kun ka bagi kimi kilawan IT hakat jing pen baptis kilapan mi iki kun samla ka ba shiram banikit banya ba ika kam ka job lai ka ba pani ba ka jing ya ka jing singan jo ka balang hakajing simata kajong kikuan hakajing hikai ka ba biang ka jing kai ka ba pura jong kikimi kikpa ban penlong kikun ka ba riublay kikun ka ba dan ka jingkit kli le ka jong ka im ka jingkit kli yel ka jong ka balang ki prabi ka balang kom ka wa ka batui ka ba pendap ru ya ka benta ka ba play ulasania hangi bat na lor ka taru ka jingim ka jungi ki priu ka ni ka slajong ka pertai ka long hiru kum ka wa ka batui klam sange bat ka ba mak du ika jing tenju ya ka jing ka ba laksmi hakanya lenti ka jongka hakalong priuman priuru nadu balakha siagane kasla jong patei ngin mat si bun ka jing tenju ngin mat si bun ka jing pang ka sitom ka snausi ka khuslai ke jing jar ka babun rukom ngileban mat ka jim ka jongi Rekum ki Kristan ngin pek ya ka yalenti jong ki wa teng jong ka jing yale ka ba ke de ban ya kendu ka jing ka jong ki ka thong ka jong ka long ban poi sedureo ka thong jong ka jing Kristan ka jong i ka long kumta kanu ka jing tenju ka bangi de ban mat hakadiga yalenti pu krimini ka slajong pertai ngide bandan ka wai ka thong bakata ka long ban poi sakima ka jomplay balai ngi long Kristan balai ngi persyang ban im ka jing ka ba pensngo ba yo play ka thong ka jing ka long ba ndab ngai jap jikini ka jing tenju jong ka jim rengkat lemu pailang bela suspa daga dor ba gasna kebela saj hakawa kebela mi na Calvary baro ngine yo bentalang hakima ka jomplay ka thong ka jo kalong kumta ba baro kit khot jong ka balang new nong stan kentup yang hilang barok kum ki Kristan ki khung ke jong play hakat jing ya lenti ke ni ke sla jong patai ke bari ban mat ya ke jing tenju baka jing im Kristan ka jong i kanam kutno tang hakat ke jing ka badang im ni ke sla patai bangin yap kum ke Kristan banyo ban pendap niam hakajing pendap niam jong kapalang bakum ki Kristan ngide bandan ko wei ka thong ko wei ka jingmot ba paro ngine lait lam ngine sha shi tom lam ba ka thong ka jong kalong banyo ye ki ma ka jong play ublay ni rap ublen kut khu ye ngi lang ba ki benta jong ka jislok ne ka tin ka jong play banam ta ka buram ka jong len kut khu le ka jong ka balang ha ka lenti ka ba kadang dei ban dang peteng kila balong ka lenti ka ba kham naman im ngini ki sngi ka ba ki bor jong ki wei ka jinget kila nang trei barba ban persya jika balang Kristan napo
laka jongkari gibor giban mar jongkari gibor giban sensare ka long priu man priu I ko ma ke jing kinang wan kin jing tenju kinang kham krao re kom ka wa ka bayai ne ka bay tu klam sange ban poi ka du reo kom taru ka jing stan ka jungi ka jing sakri jong ka balang ha ka nya lenti ka ba ka jong ka nginget mau try jung jisu bala sangil ka jong ka balang u bala ko laru ban long kat halak singi du ka ba no jong ka patai ka jingkular ka jung kan ne bom jukut na bolong try u blei jungi u ba ka jingkular ka jungu kine bom jukut u blen ker ku na kapta ka boram ka jungu amen Kublai subun pastor pilai ya kena ke kubor na kabanta yangi kum kabalang pilero bah ya kabalang jongi tena kaliang jongi ru niaro ya pi ko office naka senot hangtei ba baro pili aku ngu pilawan ngalawan ong nadu moderator senior executive secretary but executive secretary biadon lang hali kila kungu mapiliawan dot baro nakaliang jongi kum kabalang di pa yapi dakajing kerku berkardo mapin ai kublai nakabenta ka office jongpi hatai nakabenta yangi kum kabalang to blai kerku ublai nyarap pin lek suk lek san la pidang don bidang sa ne merkat bangi sah kene sang bahar la dadang saru ngi sobha subun bat ka khubor ka jongpi kalong ka jingbam yang ikum kabalang tu blem kerku yangi mentang inyo ya ka jingpan bena now sekretari jong ka golden jubilee jongi Teman besan ini gelong ke jengpen benar harga ni kepor. Ndawai kini ke jeng yeseng kum kabalang ngila sngok thuk lupa hin adu bagi penkre bangin ya bon beriu bat ka jaka kan long ka bakhap nya. Henry namar pat bagadai ke jeng rakhe ka ba shisian san pausnem. Ngila ya penbek nyong long kumno kat bakalong. Ini di isalang hang ni apalau yang mene ngam tip kumno ngin yele ngin se persangkat bala bana jos na gabanta ka jengbet ka jengbiang kumta ngagar pat iki para bengat ki badon ha kiti ki hall ha golden jubilee hall kin mi saban song ba jang tu kin sawan ki volunteer jong ka balang bana ye ka jengbam sngi piang tu ki badon ha kini ka baranda sakman bat kum juro kitu ke badan ha ke ying balang hang tia kemat kitu ru song to po ngin so ra ke jeng bam yipi ngin se persang tang mingi ke badan ha yeng meni ban mi sabang kat bala ngin ajos bat kita galong bangen yo lut ye ke jeng bam sngi ke ba ke balang ke la perkhe penkre ga ker pa di ke trai balang kin snobha ban ailat shua ye kini ke perlok ke para bengen ki balawan khanang banyadon kat bat ngi hakni ke jeng rakhe jungi yakni ke jubilee siar ke jeng dap san pos nam jong ka balang kini ke bangila khat sngo baha ngaket pat iki kini rung hang ni habisri ila pan kre na ka menta jong pi ngi sngo komen shibon ro ban yo I ba ki don ke officer ki balong ke ketiga diang ke ketiga man ya ke bangi ju ya pentulon ni ki kam ke be daidu bat ki kam jong ka balang ya don bat ngi ha ke ni ke pon na ka bentau jong phiro ni ke pat ba pen sung ba ban rung lang ha vestri na ka benta ke jong pam sngi kum tu kum ba ngi la dep ban release la ne ban pelaj pat ba ya ka souvenir ke thop sa jeng kan mau jong ka balang
ngila yakut bangin di yaka hakador aspa akaway tang ban lain lani ban penmi yaka bai pren klem kanu ke jeng yo anong te ta kadau ki don tang khendiat kopi nga kerpat bangin shim ban mar kaway ban le se tang ki pat ba ki badon hang ni ru kini ke savanir kila balong ki bam dam lani kala shia biang kat ke ba don hakani ke por pila ban yo ikini ke savanir kabalang kala penbet aki katu kanit ligi jaka kila don ke volunteers ke bandi ke hakane ke jengra ke jungi ka jubilee hakane ke jubilee siar jungi ngi penmi ro ki wei ki souvenir ban bo sa jengkan mau ti pila ban shim ki ro ra shi ke yeng jong pe thiet ki ke dor ke bit ba khanang ba ka long ke jeng sa jengkan mau yi pi ka long ke jeng rap ngi ka balang ngapen kan mau hang ni ma mentau senam ke de senam jubilee ka jing sang samla jong ka balang ru ka la pelait pat ba ya ka set jong ka ya ka video album jong ka bangi ai ka tang yang ban te ki don ke jing ruai ki bes ngo tanat ba hang to te nga ker pat ipi ba pen ngo ba ban rap lem ye ka jing sang samla da ka ba shim ye ki pen right ki bang ila bo ye kini ke jeng ruang ye ki pen right ban pen suk ipi ba pila ban tem ban ngam ha ka nu ko por ha ka nu ko jaka ka ba pipi don ha ka dor san spa tangka away ki nak benta ki nong wan che kini ke jeng yesen ka balang ka pentip kumni nak benta ki toilet ki don hadin kini ke building tamai hadin kini ke golden jubilee building na sapang kamon ke bangayang mga kidon na kamta ki shenrang bat sapang ke diang kedon na kamta ki kentai ki laban rung bait na kini ka jubilee hall de kadon sa gawe ke jengkhang rung lemba ke to ke jengkhang kan pai se ki toilet ke bangila pen kre na kamta chong pe kini ke long ke jeng pen bet chong ka balang yin se kendo biang ha ke jeng sang ka ba ar sen ha ka por shibje na do khada shiteng do shibje ngin yo ka chen wai pen ham museum na ka jing sang samlang hakani ka jing sang ka ba shibje nyalam dai teman besan Dr. Piling Khoi belong chairman jangka Golden Jubilee Celebration Committee ngin yo ka jing puli ba duai na teman besan kis nai tang na ka balang lat wei tang ngin yo ya ka jing ter khu ka do la ni ka greeting na ka nong san presbytery in yo ka jangai snow baha ya ka nong stein presty de teman besan sial wan shong in yo ro ban lom ya ka jing aingo kat badang lum ya ka jing aingo in yo snow atli ki choir na ka balang presbyterian lat waitang bat na ka jing sang samla jong ka balang ha ka ni ka jing sang ka ba shibje yo ya ka khubon na ka tin ka jong blai banai dai reverend WP Marbanyang I belong moderator jong ka senat jongi I balay don kat bat ni nado menin ba ila inaugurate ya ka tay ka Golden Jubilee building ila pelaj pat ba ya ka souvenir hakani ka jan miet pan in sa ai ya ka kubon na ka tien ka jong play inong yalam jinwa ya ka ni ka jeng sen long Mr. LG nong set teman besan kini ka long ka jeng penpana bless you. Hela yo sngeu yakini ki jing penpana no sekretari kalong sisa kebala kambun tenrei lada mapi ki padba pio panpat leki te pinso bahaya kaban ya simlem yakini ki jing don kam kajongi kum kabalang batkan longru kum kajing erap kam tame nakabenta ki samla kitu kaset bat kum juru yangi nakaliang nyokaneka souvenir te ublay unkur khu yangi ublay un yarap yangi hakana kapor tengin yarwai yakajing ruai ka balai spa nyo bat hadin nyokaneka jing ruai ngan kerpat yai nongkran jongi ba insa pelajangi da kajing kerkhu bat ruai kajing ruai ka balai spa nyo melong mame yanga ablay kajing penhun haka perthei melong khambha ban yakaspa bat pailakor ngenia yang lang ngenia ruai ya kajing ruai kabalai spa nyo
Me long ma me yang a play ka jing pen hun ha ka birthday me long kam pa ban ya kaspa Melasya sengopa au play bangin mani ngin syakriye me hagan ke jaseng jubili jong kepala melapsa de ki ba demensium bat kumni sipor ngin syong ja thaj ben sa beteng biang ban syakriye me kan rabi kum pailang ble sus pa jome to pelaj ngir kat lam ke jingker khu ba pha ka jome lembaga jing IA jong try jong i Jesus Christ kajing ba jong bleu kpa ba ne bom chukut lemru ba ka jes lom sem khu nong pentingan unong percaya bor kini bang lai ho play lor kat lembat phi ka balang ni nong stani bar ka we lor kat lembat ni pai lang be seng lang kan ka por ngan ka sngi hakan ka balang lemru pa kita ki bangai kiba syakri ya mai kiba don dengan negeri baka perthai mantap hala kataru amen